Hello, sohmawdur, khublei shi hajar nguh ba phi la poi peit biang ïa kane ka video jong ngi sa shisien. Te mynta phi lah ban kylli haei bah Nil ngi don mynta. Te hooid, mynta ngi don hangne hapoh Pynursla. Te kane ka orphanage kaba kyrteng ka Neima Orphanage ka don hangne hapoh Pynursla. Katno ngut ki khynnah skul, ki khynnah kiba sah hangne kan? Haduh 102 ngut. Te ngi wan shane haduh 102 tylli ki sweater ngin ai na mynta kine sha ki hep barit ki khynnah kiba don hangne hapoh ka orphanage hangne kan. U khaw 4 byrni, ka doh 20 kilo, u piat 5 kilo, ka umphniang haduh shi synduk ïa ei, te u phan haduh 20 kilo, bad u chips haduh shi synduk u chips, bad kumta ki dang don ter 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 mo. Hynrei pat de ngan ym lah ra ba ngan klet ïa ki sponsor kiba la ïarap ïa nga. Ki don lang hangne hynrei kim kwah ban pynpaw ïa ka kyrteng jong ki. Tang ba ai ba U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki mo, ba khnang ba ka kam ka jam jong ki kan nang ïaid shakhmat ïa ei. Khublei shibun ïa phi sha ki nong sponsor. Bad kumjuh ruh ngi la ïatrei lang, ngi la ïatrei shitom ba ngi lah ban pynurlong ïa kane ka jingthmu jong ngi kan. Te hooid ngi la ïadon hangne hapoh Pynursla sa shisien. Te ngan ym lah ban klet lang ïa ki cameraman jong nga, khamtam eh ïa u Batei. Te u Rishot um don re hangne, te ngan sa buh beit ka kyrteng jong ki ruh hangne. Te hooid ngi dang kwah shuh shuh ba ngin leh kum kine, ngi dang kwah shuh shuh ba ngin ïaid shuh shuh ïa kane ka lynti, khnang ba ngin ïoh ban ai jingïarap na mynta kine sha ki hep barit mo, khamtam eh ïa ki khynnah skul. Hooid, khublei shibun eh ïa jong baroh hooid kiba don ryngkat hangne, kum i Bah Hep, jong u Bas, te i Bah Nongbri, bad ter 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 kiba la ïa wan lang hangne mo. Khublei shibun eh phi sha, phi la ïa pynlut ïa ka por jong phi sha, ka por nga tip ka long kaba kordor haduh katta katta, hynrei phi la ïa pynlut por ban ïa poi shane. Te kham pynslem, ngin ym pynslem shuh namar ba ngi la ïa bam ha ïa ka por, ngi hap pynshet ei ei, ngin ai bam ïa ki, ngin pyni lut ïa phi sha baroh khoit na dong sha dong. Te khublei shibun, te ïa ngin ïa peit ïa kane ka video. Chal. Te nga kwah ong ïa phi sha iwei pa iwei ba peit ïa kane ka video ba mynta, sngewbha seh ban ïa peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Namar kane ka video ka long kaba itynnad haduh katta katta ruh, namar ngin ïa ai kine ki sutar kiba syaid na mynta kine ki khun swet. Haduh 102 tylli ki sutar ngi la pynbiang na mynta jong ki. Bad kumjuh ruh ka bam ngi la pynbiang na mynta jong ki, ka bam kaba bang bha. Ngi la ai ïa ki haduh 4 byrni u khaw, 20 kilo u phan, bad ter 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 kumta. Te hooid sa peit ïa kane ka video haduh ban da kut mo. Bad kumjuh ruh sa share ïa ki paralok jong phi, phi lah ban buh hapoh WhatsApp ïa kane ka video ruh, khnang ba ki briew kin nang ïoh peit ïa kane ka, ban ïoh peit ïa kane ka video, nga mut ong mo. Hooid, te da dep nangta ruh, te ngi dang kwah leh shuh shuh ki kam kiba bha na mynta u duk u suk. Te ka don kawei ka jingkyrpad na ka team jong ngi ba lada phi kwah ban donate ha ka next video, ngi kwah ban leh kaba heh bha. Te ngan buh ïa une u UPI ID hangne. Te lada phi kwah ban donate, donate 5, 10, 15, 20, 25, nyngkong katba phi kwah ma phi. Ngin ym pan re katba phi ai bha mynsiem ma phi. Te hooid paralok, sngewbha ban ïa share ïa kane ka video, ïa peit haduh ban da kut mo. Te bad kumjuh ruh nga kwah ban ai khublei ïa ka team jong nga kiba la ïa wan lang ryngkat bad nga. Ngan ym klet ïa phi sha. Bad kumjuh ruh, God bless you all. Te peit ïa kane ka video haduh ban da kut. To. Ha kane ka por ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw eh. Namar balei? Ïathuh ïa nga. Wan mano? Wan mano? I wan i Bah Neil Mawthoh. Ïohsngew? Bah Neil Mawthoh. Ïohsngew? Ha? Wan mano? Oh. La ithuh, i dei no? Dei no? To, ngi dap da ka jingsngewkmen shibun eh mo, namar ba i poi hangne ryngkat bad ka kynhun ka jong i. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi. Dei? Namar kaei kaba phi kynmaw ïa ngi kum ki khun kiba don ha kane ka thaiñ Pynursla. Shibun bah kine ki khynnah ki don, hooid, 102 ngut, 66 ngut ki kynthei. Bad 36 ngut ki dei ki shynrang. Bad kine hi kiba bun ki dei na kane ka thaiñ War, hooid, ki don kiba khleh kiba na kiwei pat ki thaiñ. Te hynrei ngi ïa long lang shipara hi hangne kumba phi ïohi. Te ngi dap da ka jingsngewkmen namar ba i wan ban ai jingbam ka ja, dei. Shet phylla mynta ka sngi, dei. Nangta sa kaei, dei. Sa peit kito sweater kawei pa kawei namar ba la khriat. Dei. Te phin ong kumno? Khublei, khublei. Thank you, thank you. Khublei, khublei. Te ngam don ei ei shuh ban ong ïa phi. Te tang kane, tang ka bynta ka kynhun ka jong phi baroh khoit, to U Blei un nang kyrkhu ïa phi ha kiei ki kam ki jam ki jong phi, un nang ïai long lem ryngkat bad phi, ba phin nang lah ïa ka ban ai ka jingshakri ïa kiba donkam ïa ka jingshakri ka jong phi. Te tang kita, khublei shibun. Shu ong noh hapoh YouTube. Shu ïa peit bha. Peit bha shu hok ai pisa kan. Ngan ym lah ruh ban leh ïa kane kan khlem don ki paralok jong nga ma. Bah Nongbri, Bah Hep, Stopar, ïa kine ki cameraman jong nga ba ïarap nadien, te paralok jong Stopar baroh khoit kan. Te mai wan hangne em, ngan ym lah ruh ban leh kane. Te dei lyngba jong kine sia ta ka daw ngin sa poi shaduh shane te. Hynrei marwei marwei te ym lah ruh ma. Mano hi ba lah ban leh kam phylla marwei. Tang ba lah. Ngan kam ban kyrshan nadien te. Te kaba nyngkong eh nga kwah ban ai khublei sha ïa phi sia ma ba la wan kyrshan ïa nga. Thank you so much. Te ngan ym lah ruh ban leh kane ka kam ba phylla kumba ong ïa phi sia sa shisien. Te hooid, ngi don ki sutar hangne ban ai phi sia ma. Ki sutar ba sih itrat itrat. Tang ba peit peit ka ïoh phi ong ne, ka best jong nga, ka best jong phi, wat ong ta. Kajuh sa thied ma. Kajuh sa naduh ba rit haduh ba heh, ngan don ba kan niam kan. Da kam niam ruh phong phong ba la sa shiteng kti ruh. Da stu da poi ka tani ruh ta ba la sa. Ma ma da stu. Ma. Tu ki shynrang ki ba ïoh. Kata shynrang ïa phong ma. Hello, Sokmo! Te, hooid, mynta nga don lang hangne bad ki nong i, ki thei mo, ki thei ba bha briew hangne. Te hooid, napoh na kane, napoh nei ma hangne ma. Te, baroh hangne ki don la la ka story. Ma, ki don la la ka story, la la ka jingeh ba ki la mad hapoh ka jingim ka jong ki ma. Te, baroh khoit kiba shong hangne hajan jong nga ruh ki dei ki bym don shuh ïa ki kmie lane ki kpa ma. Te sngewsih ban ïohsngew kum kita, hynrei pat de kine sia pat de kim don ra kata ka jingduh jingkyrmen te. Hynrei ka jingkyrmen ki don beit ha ka jingim ban leh bha. Lane lashai lashisngi ba ki lah ban kyrshan ha ïing ha sem. Namar phi sia baroh khoit phi dang don para ruh em. Phi kaei nga shuwa kylli ma na phi sia ma kawei ma. Kaei ka jingthmu kaba phi don? Long da phi lah long ban mih nangne te, kaei ka jingthmu phi don? Ban ïarap lem pat ïa kiwei kiba donkam ban ïarap. Ka jingïarap. Ha, tang ban ïarap lang ïa kiwei. Te phim don kata ka jingthmu ba la lehse ba phin ïoh kam ne ïoh jam ei mynta ma, phin ïoh khnang ba phin ïoh kyrshan lang ha ïing ha sem ne kumta kumta ei te. Phim don kata ka jingthmu ba phin ïoh kam ei? Don. Phi don. Phi kwah long aïu? Na ka liang jong nga te nga kwah long nurse. Kwah long nurse. Phi mynta phi leit klas? Klas 12. Klas 12. Te phin nang continue shuh shuh em? Hooid, da nga dang kwah beit ban continue ban poi shaduh beit shaduh kata ka thong. Te na ka liang jong ka orphanage hato kin lah ne em ban pynleit ïa phi soh ïa ka college ei? Lada ngi tip sngi te, lada ngi long khynnah kiba tip sngi te ki lah beit. Ka mut phi hap ïa tip sngi kan? Te ho phi ïa tip sngi pat ne em? Ai, tip sngi. Phi sngewbha de kwah long ïa u? Nga kwah ban leit pule counselor. Counselor? Ban leit counselor. Oh, ban leit counselor. De, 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 ba sa phi. Em tip re kwah long nurse. Oh, phi? Kwah long beautician. Beautician. Biang, biang. So, pynleh make up la ïa nga mo. Te hooid. Te ngi don lang bad kine, nga kwah ban pynsngewtynnat ïa ki mo, ym dei ba ngin wan shane ban sngewsih mo. Ngi kwah ban sngewtynnat ïa mynta. Te phi sngewbha lei ani, na thu phi sngewbha phi dei kiwei kita ki, oh no, da ka ktien phareng shong ki warrior te. Ki warrior ka mut ki, kumno ngan pynkylla da Khasi ruh, ym sngewbha ruh to, ma da shu la sngewthuh hi warrior mo. Phi lah dei na kiwei kan. Phi lah ban tackle kum kine ki jait kam mo. Phim tong phi ïoh kan ban mad ïa uta u soh uba jynjar ha kane ka jingim te. Hynrei pat de phim ïaduh jingkyrmen, phim ïaduh, phim ïadon da kata ka jingïaduh jingkyrmen ïa i ruh. Phi ïa kwah beit ban ïaid shakhmat ban ïaleh bha khamtam kumba ong ma phi lei mo. Phi kwah ban leh bha ban ïarap ïa kiwei ki long. Ka dei kaba bha kan kata mo. Ka dei kaba bha sha. Te na ka liang jong phi, te nga shu kwah kylli, phi don ei ei ba phin ong sha ki paidbah kiba peit mynta? Na ka liang jong ngi te ngi sngewkmen palat ba phi don kum kane ka mynsiem ïa ka ban ïarap lem ïa ngi, ïa kiba donkam jingïarap. Te sa shisien ngi don ha kane ka kamra. Kamra aïu ne? Kamra ba don ki sap ki phong jong ki khynnah hangne, ba sah hangne. Oh. Ka por jong ki kam pynleh noh ei re mo. Ka dei, ka dei. Ba kin da ïohi sha kine ki paidbah ïa kaei kaba ki don hangne mo. Te ïa kine pyni noh hi trum tram. Katno tylli hangne ki don ki kor ne? Ka embroidery ka dei san tylli. Embroidery san tylli. 15 tylli. Ai, ki khynnah ne i ba don sap ha mo. Ha, ka dei. Ka sap don ha, ka sap tang nga don lang ngi ba hap ni. Ai, ba hap ka khublei, khublei. Ka bang. Ni, thank you so much. Thank you so much. Te ngin ïa pyni ïa kine, ngin ïa peitkai kine ki jaiñ. Ya, ïalam, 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 ïalam. Ya, ya. Ai, peitkai sha ki jaiñ. Ni. Ish. Itu pla. Na kynmaw kumne, kynmaw musha ba leit jingïaseng. Sha jngai song jan ïing. Kira bida kane ka pla kane. Kine hi kan. Jingïaseng. Te police kumne hi kan. Song tiffin leit ïa ja ïa. Ki ïa i mei ba sa ja musha ba dang rit ma ngi. Ngi leit ba nongkyndong ka kumta ma. Te tip top la ai ni dei. Design. Tip top. Plastic la min. Tip top ni. Tang bas la ïa. Da wei miss ne. Makrang mo? Makrang. Oh, ai, tana. Ni chite shu kynthei. Peit. Te don mano ba kwah sa wan peit nani peit ba tip top. Khlem ai rong shñiuh la thabai hi. Thikna. Ngeit ba. Ngi lei ba. Ba man shñiuh. Peit kane ki jaiñ. Ai, ai. Te ngi la ïa poi sha ba kut jong kane ka video. Bad nga kwah ban ong ïa phi sha, ïa kito sha ki nongpeit ba la ïa peit haduh ka minit kaba mynta. Sngewbha ban ïa comment, nga kwah tip mano ba ïa peit haduh ba kut mynta mo. Bad kumjuh ruh nga kwah ban ong khublei shi hajar nguh ïa kine sha kiba la ïarap ïa nga, kiba la ïadon bad nga ha kti ha kjat jong nga. Te ai ba U Blei Trai Kynrad un nang don bad phi, un nang kyrkhu ïa phi ba phin nang ïoh ki blessing na u ba nalor. Mo, te hooid, bad kumjuh ruh nga ngeit skhem ba kine sha ki hep barit ba ngi la leit stage poh nei ma ki la ïa kmen ïa kane ka jingai jong ngi, wat la ka dei ka barit ruh. To, ai ba hadien habud ngin nang lah ban ai shuh shuh kiba heh kiba kham bha shuh shuh mo. Bad kumjuh ruh ngan ym klet re ïa ki cameraman jong nga, u Batei bad u Rishot. Te bad kiwei kiwei ba la ïarap ruh, kumjuh ruh u Jolen Pariat uba la shna ïa kane ka video. Te hooid paidbah, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka sngi. Mo, bye bye.